Hadien ka jingïakhih kaba la neh haduh 37 sngi lynter, ka seng CJP ka la pynbna ba ka la rai ban pynkut noh ïa ka jingïakhih. Hadien ba ka jingïakren bad ka sorkar ka la poi sha ka jingsngewthuh ha ki katto katne ki mat ba kongsan. Ha ka jingkren paidbah jong u nongïalam ka seng u Abhijit Dipke u la pynpaw ba kane ka jingïakhih kam dei tang ka jingïaleh jong kawei ka seng, hynrei ka dei ka jingïaleh jong ki paidbah bad ki samla kiba la wan ban ïeng ryngkat na ka bynta ka hok bad ka jingkylla. U la ong ruh, ngi la jop, kane ka jingjop kam dei tang jong nga lane jong ka CJP, hynrei ka dei ka jingjop jong baroh kiba la ai jingkyrshan, kiba la shim bynta bad kiba la ïeng skhem ha kine ki 37 tylli ki sngi. U la ong ruh ba ka jingïakhih ka la pyni sha ka ri ba ki paidbah ki ïatylli bad ki ïeng skhem halor ka nongrim jong ka hok, ki lah ban pynsngew ïa ka sur jong ki bad ban wanrah ïa ka jingkylla. Ha ka jingkren jong u, u la ai khublei kyrpang ïa baroh ki paidbah, ki samla, ki longkmie, ki rangbah bad baroh kiba kyrshan ïa ka jingïakhih naduh ka sngi kaba nyngkong haduh kaba kut. U la ong ba khlem ka jingkyrshan jong ki paidbah, kane ka jingïaid lynti kam lah poi sha ka jingïashem kaba seisoh. U la ai khublei ruh ïa baroh kiba la pynpaw ïa ka jingai jingmut bad wat ïa kiba la pyrshah ïa ka seng. Katkum ka jingong jong u, ka jingpyrshah ruh ka ai lad ban pynbha bad ban pynkhlaiñ ïa ka jingïakhih. Shuh shuh u Dipke u la ong ba wat la ka jingïakhih ka la kut, hynrei ka jingtrei na ka bynta ka jingkylla kam pat kut. U la pynpaw ba ka CJP kan dang bteng ban bud dien ïa ka jingkular jong ka sorkar bad ban peit ba kin urlong ha ka rukom kaba shai bad kaba hok. U la ong, kane kam dei kaba kut, kane ka dei tang ka jingsdang. Ngi dang don shibun ki kam ban trei bad ngin dang ïai bteng na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah. Ha kaba kut u kyntu ïa ki paidbah ba kin ïai long kiba ïatylli, kin ïai neh ha ka jingshisha bad kin pyndonkam ïa ka bor jong ka jingïatylli ban wanrah ïa ka roi ka par bad ka jingkylla kaba bha ha ka imlang ka sahlang. Kumta ka jingïakhih kaba la neh 37 sngi ka la kut noh, hynrei katkum ka jingong jong ki nongïalam ka CJP, ka jingïaid lynti ban wanrah ïa ka jingkylla ka dang bteng. Khublei shibun.